Kubor nakaslem jong Liengsuiñ Hima. Hadien hinyo Snem Shiteng balaja ka Liengsuiñ jong kisipai Indian Air Force. Lalap no ye ki Lyngkhot Lyngkhai jong ka Liengsuiñ hinen kasngi da ka National Institute of Ocean Technology hapo ka jingpet jong ka tanat Earth and Sciences. Ka Liengsuiñ Indian Air Force and 32 kadai ka balaja na du Snem arhajar khatnriu syagi benta jong ka Duriaw ba Bay of Bengal. Manha ka arpu artarik unai tung arhajar khatnriu ka Liengsuiñ and 32 kabakit yaki arpu khandai ngut kibriu kabami na Chennai banet support ble kalangam sya ka Duriaw. Komta na kaliang kinong wat na marbam syam lala budin satya kajing beteng banwat ya kati ka Liengsuiñ mat ki basyong hapo jong ka kalakut no. Dangshen ka National Institute of Ocean Technology kalabu yaki kor ki bor ban itu ya ka Liengsuiñ kabalaja syatrai jong ka Duriaw kumba lai spa 10 kilometer kaba lapoi sya ki rut Duriaw jong ka Chennai. Kajingwat kalapoi sya ka jingjiliw kabahadu lai hajar 100 spa meter batlingba ki dur lalap yaki Lyngkhot Lyngkhai jong ka Liengsuiñ and 32 aircraft.